Film kelas dang dah bang yai bau Martin Luther uladem Muhammad jang kata gading pernah jong Jisu baru uladuai. Hadin nang ta ulah kre ilade bau un pandem ya ka jingknya mas. Wat bau dang ai kata ka jingknya kumta kala tre kata ka jingknyo yau. Ban ngimtim nak ai kada bau knyo hadu bakala the kata ka wan. Janda bakala the kata ka wan kumta kita ki wei ki lengda niam hangta ki father ki brothers kilaya lengok kan balai bau long kumni. Di namar bala trai kata kajing penrem yang Martin Luther bala kumle bakla hakapor bau ai kajing penyamas di kumta kala trai kala kata iu kata kajing sengosi baru kalawan kajing penrem nau tau boman nau kesuj soitan tiang ne ula keren ula yelek meroi ti anda haba u parar johan ula yasngau kumta ula sijan jung baru lang ba kamantai kata kajing yan ya jong me baru kesuj Hendrai ka bahaba men wat ya ka jing start nau boleh ya kata ka jing suk nau boleh ya kata ka jing ye nau boleh kin te hang ne u Martin Luther lang u ba boleh ayu ku mune ma bola pen khai ngi ha ko pom wat anda ha bang la pom pan un sabishar ngi bar un sakantat ngi bar un sabret ngi sport du jang tenre u father johan pada ulang u ba boleh ma bela dumang bat u boleh ka jing sha mila de ban wat u ta kata ka jing jajai hendai ma me pat kum ni Teu new Martin Luther perlu ba pej seki kam sniu hadu kene hang ni prathema lada pej ya kabalang rukulang kumju lada pej ki beri rukulang kumju ha ke nyu tau bulai badan kata ka hang ten rei phadar perlu ba melong ba matla ma memla ban itu sisya ya ka ke bau bulai ule ten rei lada me wat pa u da kata ka jing jajai da kata ka jing suk ka sim jong me da ka ba me khot u tau bulai ka dono jong me bau tau bulai jong ka jing ye unla ke men pen e me ki bat hang ne Martin Luther lang ho haj na kwa ban tim yo tau blai jong ga jing ye namar ba habang apel dap satang kita ke jing isi kita ke jing bishar bam hak nya ki brio te hang ne o father jahan ro lang ho ba sim yo new ding panama bar sadwa yo Jesus Christ ken ba un pen e me ya kata ke jing ye jong o bar ro ang hau try ma ho Jesus ba ma o udai ukan rat jong me wat anda hapa uneu kan rat jong me ula ban long us im hapo kamin siam kadono jong me hangne usapan i hame yeki bara baru unsapalai lo nyame nakini ki jing syata jing syakum baru ublai unsapan don kam nyame nang ni syahman te kumbala sya kat ba Martin Luther udang yaj hapo jong kata ka yo ka hat kebadan harut hi jong kata ka ying mane jong ki le i ba ki babon ki breu ki la yakulmar kata ka jing yede thi jong ki baru kiladan kita ki mang kibana ka balang jengki kilaya le auria bar kita ki thainuti baran hapo yo pahat balai iru sibon kita ki nang khrang hangta kilaya khrang ma baru ulai i gni ki jingjersi jang ta kayo hat kalong ba kumnore kumta kala kta yo te kat ba urang ya yo lo yo sngaur yo ka sur ba parta ba ukpa ba khoj ulawan te uta ude upopken te ma u bar kita ki wi ki brur ki ha bandem ban mane Ti sipang palai iba hangni ki lebu ya kata ka sinrong khli bat kani ka sinrong khli kade ka sinrong khli jong u yonis nang pun baptis baru ki lebu hangta ma kilalik ra hakata ka jaka ma hakata hapo Germany nagmanta kita ki briu bakin yamane ken ya kata ka sinrong khli ti mo uru ulalek ken ban mane ban dam hakata ka sinrong khli ban de namar ba ulamane than sislam anda ba utau mong lu iu kumta ulalek tan kenyu ba umdai ban mane than yak to namar ba kiwi hatin kin yo lat langken ban mane la ne ban aingo yak to sinrong khli kumbala shai pa le ba Martin Luther la le ha kata ka wei ke ying mene ha ka ba ki adi ya ki ticket indulgence ba kini ki ticket indulgence ba ki thiet na ka balang catholic ba la dadon mono na ka yeng ka sem jong kita ki priu ki bala le apa ba ki porman shwa ki bala yam mar kita ki ba yeng sem jong ki la poi sha kata ka cakap la tib kum purgatory telang bada kene ka jingthiet ye kene ketikan te kabalang kan yo ken ban ya saj kita ki lengdok ne ma kin yo ken ban ya saj nak banta jong te ki beri ki balayam ha kata ka jing sya pan rem la ne le sei ki don kinu ki pop jong ki ma ba ki la le akpor ba ki em ho chi la ban poi shebaneng ha ka jing ngen jong ki tang ba de namar ba ka jing le pop jong ki pan ha ki wei ki beri la ne le sei ki la pan jon ya kata ka long ying ki wei la ne kono ka jaj pop ki le ki wei te khanang bakin light na kata ka jing penrem hau bele ne ka jing sha pen sitom hau bele te langba ka jing yak side langba ka ne ki indulgence haba ki dan hapo jong kata purgatory te kini ki briu kin yo light kin na kata ka jing pen sitom jong bele baru kin yo le sub shabrang
Tika de kane ka jing tmo jong kane indulgence berkumjuru nak bantaban pelai igi brio napo jong kata ka purgatory. Te mas nguthu bha ek rokom trekam jong kane indulgence bar ka purgatory ka longkum ni kin shu ainuk sai phi. Shibu philakum penjat ya kata ka jingkhang ye jong tau brio. Te utau brio ru andah ba philapan mam ulamap kin ye phi ma. Te hre kata pat ka jingkhang ye don kam am ban maramot ya ka. Te haga jaka ban marmot eka te don kam hi ban le ke ek ma wa tau briun ha ban siu la ne ha ban le ek khanang man pan bhai ka jingkhang ye ten rei da ka ba le pat ek ne ki indulgence ma da ka ba thit ek ne ka ticket indulgence te ka ne pat ka ba ngila pan mong ye ki we ka ba ngila pan thang ye ki we la ne kano ka ba ngila pan jot te lang ba dang jong ka ne ka indulgence la ken ban marmot ya ka ba ngi pan jot lang kum ba ong ba la ban marmot ya ka ta ka jingkhang ye ken te utau brio ubale pop ru wala da mak makna ru mo tang ba onda ula poi purgatory nomor ba ula penjat te nomor ba ula le ite kam sne am ublei unla ban bishar yu ke ba ula le ken te lang ba jong kanik indulgence pan anda ba la thiet eka baru la duai daki lingdo niam jong ka balang mo te la ken ban marmot le man restore pan ke ba uni brio ula le ha ko por ba dang em te kanik ka thau sho brio bala yap ken ubala pan mong ki we te haga jaka ba un syap sistem hoblei te la palai no ke yu na kata ka jing pen sistem lang ba jong indulgence baru ban weng yu na kata ka purgatory khanang mon poisuk syaka baneng ndrei anda haba Martin Luther pon ulakhmi ya kita ki brio ki baraka ki bom dan kti ban kejan baru ki bapli kin ha ban yale na ka banta jong kita ki bayap bikin ha ban pelut pisah na ka banta jong kita ki ba yap ma padom tip hiru kita ki bayap ki la poisono te kadai tang ka jingyan ka jing sngau jongo te ban prakhat ba kini ki briu ki badang emru yala de ki struggle ki shamjing ya jar bar kin ha ban pelut pisa nak banta jong kita ki bal ayam wat tang ya kabam yala de rukim la ban penbiang handrai ki dang khuslai kita ki bal ayam kani kalong ke ki bas ngau bakla ken ha ka jing prakhat jong Martin Luther bot sakawe ru kamdon ken ha ka tien jong blai le ne ka bible te kumta kala pen ketik ken ja kamen sim jong kala don ke ba pen balau yu kumta okwa kenya kane bakan kelaken te kumta la ku jingmon bon le na ka banta jong kane te kumbala sai dang step le ba Martin Luther la kershut ik ta madan jong ka ying mane baru la knyum roi namar ba ke ba le ha ki por bala dem kalong ga ba ken yu baru la sen pelat ya kita gi paj ba ya kata ka jingle jong ga balang ha ka jinglong dung bat ha kata ka jing krong te plus ngau bakla ken kane namar ba ya de perkhat ba sham lalap ken ha tien jong bele ora kat ba udang khnyom hang tam roi uphadar jahan ule asngau ya kata baru ula ong Martin Luther ba undai ban long ba jajai namar ba la da asngau ki we pat ki phadar la ne kita ki bishop ki ba kham he ajrong jongu kinsa mai la ne kinsa dam yu le se kin ai ka punishment yu ba hadin nang ta uphadar jahan ula khat yu ba kin le shabar khnang ba kin yakran ken ban hangne kat ba kinang yakren uphada johan ulakli how Martin Luther ba ula jupule tengne am ya ka New Testament ya ka jutang bathamai rei u Martin Luther ang umpat juyo ban pule iya kata ka jutang bathamai bat ulakli hangne uphada johan ukwa ne am ban pule bat hangne Martin Luther ulakli kala ha uphada johan ang ba lada upule unyo ka hinang ta ten rei uphada johan ang ba lada mupule ya ka jutang bathamai men sashamshin danru yo Kristisu hakada bat hakamin stiem bat hangne anda bol angkum ta lo perkhat ke nyu Martin Luther baru la kali Martin Luther o ai ken unyo on pule ya kata bat lada ukwa on pule u pada jahan ula ang o ba un haban le chipo Wittenberg bakadan kata ka university baki yabu yaki bible nadu ka Old Testament nadu ka New Testament ti hang ta ken unna ban pentebit yala de shaphang kata ka jing shampang jong u baru bule Martin Luther ulang ha pada jahan ba syam kwa ban le seta ukwa ba syakri ha kata ka balang ka badan ha kata ka nang ba jengu tenrei pada jahan pada ulang o ba la da me kwa ban syampang susu syapang jong Chris ba men yo ya ka jing lai loi bat roman tip ya ka jing sisha ka ka ba Jesus Christ ulawan ban seng hang ne sla parthai men ha ban le sete khnang ba men yo ya ka jing sisha ora ka ba khadu Martin Luther ha ban pediang ya kata ka jing ong jong o pada jahan Tiang daw la poi pat hapa Wittenberg ti kita gi breu kila ya iphala baru kila ilanga baru kila iting hi ban pen ya Martin Luther namar ba giting ba de na kadaw ba barbar haba kita kileng da niam ki ba wan join thamai
hakata ka shnong jongki barbor kita ki lengdok niam gi ju khrong pisa na kita ki pajba watlada ki long gi baduk lani barang liru hanrei hangni pot motin lu tho khamle ya kata namar bo shamwan ban khrong pisa na gi pajba rei wan ban shakri haki lagbanta ban ai kata ka jingsha shephang jong Jesu Christ te gumbala shai pa le i ba u Martin Luther ula lej ban dan lang ha kata ka dorbar ba ki hikai ya kita ki badang pule kum ki mong bat kum ju ru kum ki phadar madang ne une u mong ula ong ba kren yaki ong ba nula zalus extra ecclesiam ko bomon ba shabar jong ka balang katolik onom yo ya kata ka jingpen em ya ka mensem ka bomon ba badan shabar jong ka katolik kamon ba kilayam ben kin poi be shidu jong tianda ba Martin Luther ula yosngau ya kane ula kali haune umong ong ba kabomot ba kita ki Greek ki bala kala Kristen kamot ba kila poi be shirujong ten rei une pat u nongkren hane ula ong ba menam yo ya ka pon menam sungthu ka e ga bang kren hane ten rei u Martin Luther ong memot ban thau ya ka e te hangne une u mong ula ong ha u ba me i hadin ke jingyap jong u Saint Peter ane u Petrus bakhoi udai uban na Latin ken utau bishop jengki ubadai unong Latin ubala yeng hakajaka jongo tekamot ba uta ubadan syabar jong kata ka balang Katolik bom dai Latin onom la ken ban syong kata ka khet lane ban sansyar ka bomot ba ka jingkren jong une umong hangne ka thau shaka politik kam thau e shephang ka hima jong belai pan hangne pot Martin Luther ula kali u shephang ka tin jong belai teladangi ong bangin thung tang yauta ubadai na ka Latin ka bomot ba syai par kata ka jingmot ka ba u Petros hi ul ong ba me dei u blai ba im ladape nang Matthias klan nang ka ba khan riu karkhat ka ba khan riu ba u Petros ulakam ba u Chris udei kata ka nang rim jong ka jingen kipat balang te hangne ka don ka jing ya clash shephang jong kata ka politik lane ka rukam sansyar bat kumju ru ha ka badai bat ka ba kan jaman sim lane bat kanyam te hangne las ngothu ba ka don kata ka jingkul mar ba ka balang Katolik hang nema kum bagi pen i hakni ka film ba ki yeng ru halor jong kanyam bat kumju ru ki yeng hakarukam jong ka jing sansyari ka perthela ne laban ong ka politik tagadaw ne Martin Luther ukham kulmar ya karukam pensyong nongrim ya ka tin jong blai hato ka de ne am ba kan hab ne am ban yat kat kum ka politik sne haban yat bet kat kum ka balang spiritual ne ka bakan jamin sim kat kum balat shem na ka jing tha balalap na ka Bible bat hangni ru Martin Luther ul ong ho ba ladang ya shisha kat kum ka tien jong blai kat kum na ka jing tha hang tai ke ni sa smuk thu ru ba in la wan ya jan shu baru blai kum ju ru ban smuk thu ya ka jing mot jong blai ke ei ba ukwa na ka banta jong ki jai ban riu bara bat hangni ru Martin Luther ul ong ba hoj ha ka jing shisha ya kata ka jing penim ei la ru ban yo man la ne ban yo tiang walada ngimdon po jong kane ka balang ka bangi syakri ngila ban yo ru na ka wei ka balang nre ya kata ka jing penim ei pan kam syong e na kata ka balang nre ka syong hau Chris ken lada ngim syam ka balang ru nre ngila pat ban syam hau Chris ban lada ka balang ka yai laj nre hau Chris pan nginom la ban yai laj bangin yo ya ka jing penim ei ti hang ne ken ulas ngau ta ken une unong kren hang ne ba usngothu ba Martin Luther imat ba udan ke hamin sim jeng u imat ro ba ukham la ye tin jong blai te kumbala sai pa li ba tau khanna ba trai lang ba ki mi ki pa jong u hangta ula sim na ya la ka jong jing im jong u namar ba ulas ngau thai ben im hang ne sla per thai namar ba la trai plat kata ka jing dong kata ka jing ngau rang li ma te ula panyap no ya la de namar ba kwa ban i bagi mi ki pa jong u ki jenjar mata jong u ba nang niu pa jong u ul kali Martin Luther ba hato nang dan jing map ne am yo ne khana ba sim ya la ka jong jing im jong namar ba yela de lada im room sngo mantai ma te lada yap pan khamsuk ken te hang ne Martin Luther umla shu ban le e ula snap te andala poi yeng Martin Luther ula yania war to ksoi bawan pan shoy ma baru ba pan shoy to khana wa ang ba undai ban yap na te hato yo to khana kadang dan jing map ne am namar ba ula le lang ba jong ta jing pan shoy baru de lang ba ka jing le jong ki briu hi ma bagila pendung nadu ka balang nadu ha kata ka rukam sansyar khadar kumju ba kia pendung i pa ba klam na prakhat shu ken ya kata ka jing im jongki tiang ne Martin Luther ula prakhat tip un le kumno
Ti kumbala syai par Martin Luther ula shimbaj kata ka borsha baru lalai tebaj atau khana khaman jong kata ka ying meneken ndai tau breu kham sya ka nyu ong ba kane kade ka jaka ba khoi kumno men tem hangne ndai Martin Luther pada ula le khanang ya kane namar ba tau khana ula yam de na ka daw ka jing ba sut nyau jong kita ki reunion baru kiba om perkhat ken na banta ka yap ke em jong kita ki long ying long sem te hang ne ula le khanang na ka banta jong kata ka jing palat jong kita ki reunion jong ka palang ti kumbala janmet pat Martin Luther ula ai ya ka jingelap sya kita ki pajba na du ki ba du ki baru spa kumju ki song hangta baru kita ngap ya kata ka jing ajing kren jong ka jingelap jong te hani Martin Luther ula ang ki ba barak sya kata ke ai ki ba ki reunion te ling do niam ki hikai je phi syapang jong ble ki hikai ben nak mandaban penting ba ublei uisi ya ki pop jong phi baru ublei udai ubadon bai kata ka jing dumong baru ka jing ting ho baru un bread ben ye phi shedujok hoi hagata kalong ga badai tang ba unie ublei par lada pis ngau thu yu hagata kurkom kalong ru ko babakla namar ba ublei jongi ladang i pet bha ya kata ka jing sya yap jong halor ding phana ka dei ke ai ka bala ban pen kala yangi balamda dam dei da ka jing ye jong ba usya na ka banta jong kita ki bapam kamun hai kin yoni thu ya kata ka jing ye jong blei hoi ublei udumong haba ngilong ki bapam ndrai ka jing sya pat ladang i pet par sya ka jing ye jong kata kin ka ai lat yangi bangin lat na ki pop jongi namar ba lada usoitan lane mana bon wan ber pendrem ya phi yanga man ong bangin poi be shud jok ndai kan mau pat ya ka jing sya jong ukris loring phna ba ya ki pop ki sang bara la penjat na halor ding phna kumta phimdei shu banting ba phindu ya ka benang handrai phindei ban kam jela de ba shei ba utau kris jongi lene utau tra jongi ulej ngiru in lej hangta namar mo ulawan ma laj ngi na ta ka pom ta ka daw la ran mono ba wan ban hikai phi shphang jong ta ka pom man ong ba kisin ba philale pop komot phila poi be shedu jok em kam dei rukumta ndrei utrai lawan khnang na kumta ban pala iwei pe iwei na ka pom kumta phimdei ban ting phindei ban bu ka jing shenia hau ta ken ubahok baru ubala ban ba ekipom bat lada phidon kum kata ka jingai da ki jing ye jong bulai kamot ba phin like ken na kita ki pop jong phi ndrei lada phi imsa kata ka jingting ki breuru kin shim kabu ken ye phi baru kin yele ba ban pandrem ye phi khanang ba kata ka jing sngo po jing sngo rem jong phi kin la ban control ne ban sun sha ye phi ta da du sing jing yap jong phi ndrei lada phi shania pa ho kris ka jing ye jong u kum ta phin yo like em ken baru ki breu kinom la shu ban sun sha ye ka men sim jong phi di onda ba Martin Luther ul ong kum ta kila ngap jar baru kalakta kin yaki ti heren kata ka jing kren jong u kum ta ul a jing knya ma sik te pa ba bat hang ta le i ba kata ka breu kala ba lang ba ya khon jong ka bar ko ti kata ka khon jong ka kala wan ra ya ka jing ai sang ba u da kita ki beri ken bat ma u hang neru ula kamen ken ti kata ka wi ke sngiru i ba Martin Luther ula ai biang kata ka jing ya lap jong u shi kita ki pa ba ha kata ka balang jong ki te hang ne ula thau ya kata ka jing ya lap ba kan long ka ba comedy ka balang comic e hendrei pat ka balong ka ba don jing mod ba mar hang ne ula ong ba kita ki breu ba halor jong u ma kita ki bishop kita ki lingdo ki lapan kiu kardan yu tamar ba ki kham sngo ya hab ek ta ka jing kren jong u ka jing sikri jong u tang ba ki da kanna ro yu ba ulong kum ka khli kada ba ka suntur jong u ko long kum ka kada ten rei mo pat sngo pher ya kata namar ba wan ha ka jutang barim ro i ba uble lapan kam ya kata ka suntur kada ban le ya ka mon jong uble te hadin anda ba kini ki wei par ki mong gele sngo ya kata ka jing kren jong u kila sngo so sat ken pad hang ni u Martin Luther lo ang ba menta te ki kimi ki pa jonga kimi e jonga kila sha thang ha po du jok namar balai ba ngamdon pisa ban then ya ka ticket indulgence nak menta ban yarab yaki ban pha duai khanang bakin laj na kata ka jing sha pun sistem ho bulai te menta kila kiu kau po du jok tengan le komno ki ba pli te hang ta ki pa ba ki le rakhi ken te hang ne lo ang ha ki ba alam kumtar ki mat dap ken jar ba ki le pop him dei te manga bale ti hang ne ula ong haki ba alam kumtar ki mat dap ken ngan le kumno kata ka jinglong dung sabat ka balang ru kam da siu ti kana ya kata ka bai nong janga ma banga shakri ru te ngan le kumno ti te ba ki le yar ki shau biang sa isian ban hang ne ru ong haki ba ta le ayu ma namar ba ki la yap te mono hi ban tip ma sha e ba ki poi ru andrei ublai ki nyumat tem
Tingim de ban ko slide than kita ki bayap namar ba ki bayap ki matip ki bayap kenya ki parama ki kin uble kin batip teng ta ki le snga baru ki le yar khiru artat ki don ru ki ba snga ta kenya kita ka jingkren jeng namar ba ka ta mat yong ba ka kom kren jong uni Martin Luther ti kata ko poru le i ba sporom le i ba u cardinal ba kerteng u alianda ti hang ne udang ya kren baru pop liotan sepang bantai ya ka Saint Peter's Basilica ti hang ne alianda ula keli hu pop ba nang egin kin jo pisa bantai ya kata Saint Peter's namar ba kidang don gi kenrum kenram sinestai sabat kathama rumah bagi jinjar hi ya ka balang ba kanum pisa hnrei upo perlu ong ba keladon kata kalat akliang jeng u ba ulamut ban shim ya karam no to we perlok jeng u ba kerteng alban baru un shim da kaksiar ken ke baki ong kadukat baru la shim hadu shipau hajar dukan ban kene ke shipau hajar dukan kata kaksiar ne ka rupa rukum ju te ada Kenya ka ada dolar ki pormenta kala poi hadu $1.3 million tela da Kenya le da pisa India kala poi hadu arphowe kulur tingka kita ki pisa kata kejing he jongka ti hangneru ula lengo kinyo alendo ongba na kumno pat onyo ban siu ken ya kata karamma nak banta ban shim hadu kata kata ten rei hangne par upo ongba uladan utau syakri jong u ba ula pha bonle ka wei ka plan baru tahu syakri jeng udah John Tedsel bau udah nong yelam kardinal mau berderu nong yelap ulah long kumu khadar kumju te bau un le jalap kan sigi pajba kumju ru un collect lane un shim ya ka pisa na ki pajba da ka badi ya ki indulgence ban lang bara kata ka ba ki shim ya kata ka pisa te un yo kan ban lum khanang ba un pendap ya kata ka ram nak banta bante ya ka Saint Peter's Basilica dia kata ka poru ujon tetsel ula lej ha kata ka nong ba Wittenberg baru la thangi kata ka ding da ka ba pon bana si paj ba pej ha du jong ka ding ke bom julim baru ka ba bom do ya ki briu ki ba pop ki ba le sang kum ki briu ki ba makiken de namar ba ki duk haru kene de namar ba ki le pop le sang ka bai nong jong ka pom ka de ki jing yap mo kum ba ong tin jong blai te hang ni ula penting ya ki kum ne kum tai on ma ki ru ka sngaw ya hap sngaw ya dei ba bar kata jing ong jong Barang ni ula peni yaki ya kata tiket indulgence ba ladakin thiet ya kata baru baka balangkan yo banduai na banta jengki kin yo lai kin nang tegi pop jengki baru hang ni ulong ba kin dei ban ngam ya kata ka jing pha khubor jong ukpa ba khuj uta udei u pop ken na porom ba ong ba lada mano ban bei ya kata ka spa ka phau jengki lan ka pisa jengki syaka hima jong blai na ka banta bantei ya ka Saint Peter's Basilica te kamod ba ublay un palay genya ki bar kumju ruba kinde ban sngongo ken nakabanta jong kita ki apostol ne kita ki rukho ki balayap kum upit Petrus kum u Paul kum u mo gitu ki Matias ki namar bagas ing jong ki kadang don syabar jong kata ka yeng ken ba kidang sya slap syal long kum ka jingnya jongi kasih mo long kum ta ken ba kita ki merat ki mereng kita ki sim ki put ki adam ki ya dai ki kita ki sieng jong kita ki rukhoj ma kum ta ki laut ken syabar te mo opat ulang ba kan ka khubor ba u pop la pha khnang ban sna ya ka yeng jong Saint Peter's ma te yu tau Petrus ba khoj khnang ba ban yo ken ban bu ya ta ki sieng ki shiru jong kita ki breu khnang ba kin laj ken na kata ka jing sya slap syal kum ju ru na kata ka jing sya dai ha kita ki knyang ki sial ne ki merat ki mereng tigi pajba ruang ta kis ngawi hap kenya kata ka jing ong jengu baru ka jing ong jengu om dei tang nang manta jeng kata hnrei ru balada kin thiet e kata ka ticket indulgence bakin baka balangkan yo ken banduai nak manta jongki khnang ba kin like ken na kita ki pop ki sang jongki na kata ka jing long dok ka jing long rangli ti hang ni pajba klas ngau dei ka jing ong jong ne father jantat sel te ki laya penhap kini kita gis bajang ki po ying mane baru la yasngau bakila pa ita gitin mo kruk krak sinestai te hangta hangneru uneu phadar bul ong hakani ka briu ko baba yakani ka khon bar ko jengka wang ba pej penhap ban yasya ya ka por jong blai ba leng ba jong kani ka jing ais ba jong pi show blai mo utra jengi te blai ha ka por ka ba ibit ibyang un sa penjat kani ni khon jong pi baru pin sakman baru pin sai i ba ite khon ki jong pi in sayat shisha haga kerting jung jisu te hang ta makaru kala snokman baru kala pej ha kata ka jingdra ba kata ka Mary ke ba yu khon jang kama te hang ne ken kala yo jingkerman kene ke briu ka bapli
Ti anda ba kan ke brio ba kerting ke hana kala mi shebar kala pen I hau Martin Luther baru kala kamen baru kala itu syapang jong kata ke indulgence bat hang ni Martin Luther ula ai bet haka ya ka pisa baru la ang haka pen wanam le ikini ki nak banta jong belai ndre dei ban bu tangga jinget ken tra jisu kumta pen like en ki bara kini ki lengkhot jong kini ki kot ki slai kini kim nom ai phi ke jing em ndre dei belai ken ba ai phi jing em kumta bu khop ya pisa jong phi ri kendong ya ka khnang ba phin yo ken ban besai khun jong phi ba ko phin yo ban sim dawai I ta ka daw nom nget be ya kita ki bara ndai phi de ban nget au tra jisu ken au belai bala on pen khia ndai kini ki paper kini ki nom la ban le te makaru kelas ngau lenga ken bat ma upan hang ta anda ba kala phen kala pun ham sim jong ulas ngau domok ke ba ka balang kale kumta ula tho ya ka sithi jong u shau tau alban ma ubadai phadar ha ka ba upop lio mo la simram bat ule thu ken ha albat mo phadar albat ya ka jing thmo jong upop lio te hangne ken ka sami sendan ru ya kita ki khandai phasan tali kita ki thesis jong Martin Luther bo tho shaphang jong ka balang shaphang kata ka jinglong bam sa pampong jong ki jinglong ba ki ma ki le ben le kho ki briu ki penduk ki penyap briu lolong kum penyap briu hide namar ba ka balang ma bat kata ka rukum sensar khadar ka ya teilang ma langkum ba ki ya trelang ha kaju kerukom tat hadu bau tau khna ru ha ban penyap ya le de na ka daw jong ka jingdum pamdon kata ka jing penim ken ya ka mensim ha kata ka jing sensar bar kata ka jing ya lap ya gospel tikide kini ki bara ba Martin Luther yo ba ka balang le atu ko por te kumta umban se klemda penki ek ti ga jung ban wanra ya ga jing shisha anda habala mi kita ke khandai santali ki thesis jong Martin Luther persha kita ki jingle jong ka balang te hangta ga ki win ken kita ki sunang ki thau kita ki jaka ki puta ki nongba te hakata ka por gi pajba kila simhi kita ki thesis jong kila sirok kila photocopy panya sampra maki te hakata ka por jon tel sel ru tau nong yalap kan ba udang yalap ski briu ki nom ngap shu ken shaphang jong ta jing yalap jong ban sim ya kata tiket indulgence marba kila tip ya jing sisa ba kata ki indulgence kamla ban pelaj ki hendrei tangu jisu kris bala ban pelaj na ki pom jong ki briu te hangne kan ba udang yalap ru ki don ki briu ba ong ba ya ka pista jong ginong Germany kadai ban shong bed hapo Germany ban penruspa ya ke Germany andrai ban penruspa ya kata garom jong phi namar kata garom jong phi kamla ban pen yengi te kibriu kle kren hi sene stai namar ba kilame kita jingkol mar te mo ur las ngau du jingkerman namar ba onom yo shu ken ban simpisal ne bandi ya kata ketika jong shiki pajba te rin kato kene sgi le ba Martin Luther la yala biang shiki te pajba baru long haki ba adu balami kita ki khandai santali ki thesis jong persya ya kita ki jing hikai bakla jong ga balang te ula bana ke nyupom baru tau pom ula khat ke nyu ban yakandu badu yo le seru ula ban be na yo na kata ka balang jongki ten rei Martin Luther ong ba syam kwa ban yapen I bor baru pom le ban ya ka balang rei kwa pat ban tho ke shiphang jong ga gospel kerkum ke jing sisa kerkum ka jing yalap jong Jisu Kris bat kumju ru kita ki sendran jong te hangne Martin Luther ula ang kita ipaj ba bakin duai na kabanta jong khnang ba upom unom shem ken ya kata ka jing bakla ha kata ka jing le jong khanang ba kan yaj bet ken khanang ba kan pen em ya ki babon ki mensim baru Martin Luther ula ang ki ba ka jingan hau Kris baru Kris unam don hire ha kata ka siing jong kita ki briu ki balayap baru unam don hire Kris ha kata ka ying manela ne kata ka jaka baki briu kitai andrei Kris bar mensim jong udon ha kata no jong ki briu hi bar Kris jisuru udon ha ka jing ie pra briu hi bangi ya syakri markliang da ka jing ie baru Kris udon ha ka jinga jong ki briu ha bangi ngen da kata ka jing ie baru ka jing IT dalade sya kata ka jing ie jong trai Jisu Kris Paranda haba Martin Luther ula kren syafhang jong ka jing ie ka jingan baru kata ka jingdon jong blay Jisu Kris berkumjur mesjem bokoi te hangni kita ki beriu kelas dangken ban perkhat ma baru kumju kita ki weki mong lene kita ki phadar ki bala khamlong high level kila perkhat ken ba kani ka jing hika jong Martin Luther kolong ka ba pher ken ha kata ka history jong kata ka balang jongki
Tiharin jong kata kajing yaseng anda haba kilami shabar uni uwei u mong ula ang hau Martin Luther ba kita ki kunhun jong kita ki mong jong ki bar ki phadar ru kilas ngawi hab ya kata kajing keren jong kumta kin long kum kita ki senran ban persya ya kata kajing khot jong upop yu shapo oxbon nak ban ta ban kem yu tiang ne Martin Luther ru las ngau kaman ya kata kajing ong jong ki baru ula yo mensim mau bopli pada hadin ru ula ya kendu bat uni we uphadar hangne bat uni uphadar ula kamen ya kata kajing le jong Martin Luther baru long uba mende pat ban pikir ya kata kasuntur jong me yo ba kaya lambak la ya me te hangne Martin Luther ula sngam la kasngam ti hedin ta li bo alender ula pois pa wittenberg bala pha do pop lio ba shpo te hangne ulender ula ya keren bar Martin Luther namar ba kila bana ya kata kajing le jong te hangne u alender ula ong uba hagajing syam meladai bandam khosiu meladai bandam hagata madan baru mendai ban penkongo anda ba mele kendu ban nge te Martin Luther la sungtho ek e ga bawang te kajing mon kalang ba umdei ban yela persya lane ban yeng persya ya kita ki bor ki badan halor jongo ten rei hangni Martin Luther la ang ba unam kwa ban yela persya lane yang persya bar utau pa ba khoj badai upop ten rai ge baule umot ban pen bah ken ya kabalang jongki khnang ba ki babon ki min simbriu kin yo ya kajing pen em khnang ba kin yo ya kajing lai le baru kin lai ken na kata ka jing sneu ma ka ban ya ki bagi poi kata kajing long marau ten rai unie par olenda ulong ho ba kadai kata ken kata ka jing yela persya jong memele eke palat na kata ka hukum jong kabalang baru mele yela persya ya upop jongi badai ukpa ba khoi tiang ni ko khadu Martin Luther ula kham domok ken ba syam la syam ma hagak tin jong blai ruba wan yalap ya gospel man pen iya jing sisa kalang ga basniu ki priu te ula kham domok te hendrai johan pade ula pan sange ya u Martin Luther ba u ang u ba umdei ban long khro ya ta kata te kumta u johan ula ai khoblai bet kin ya u alenda baru alenda ula phet in kata chaka ti kumbahdin keto kenis ngiloi bang Martin Luther ula syara akhmat jong uniu theologian ba paunam bha hapo rom uba kerteng u kajatan baru uniu theologian ula bishar ya u Martin Luther syafang kata kajing le jongu ba Martin Luther ula le palat da ka bau ya le persya ya ki kendon ki anji kanon jong balang khamtam le ya ka bor jong tau pa ba khoi uba ki khod upop ya hangni Martin Luther ulong uba Musyam kwa banjala persya ban kabalang bot kumju ru yau tau pa bakhoi ndrei ke ai ke ba ukwa ban le kalang ban ai ken shiki briu ya jing sisa balada maki kin yo ban pulehi ya ka tianu bulai kit ngau thu ken shei ba ka thol ne shei ba ka thmu ken ten rei uniu theologian haneu long ba mas ngau thu ya tien jong bulai kalong ka be khamtam le wat ya kita ki bala dan hakta ka kerdan ba kilong kum kileng do ru shem jing ye lada phaile shiki briu ki balong malu malama ki briu pa ba kin tips ya kata ti henrei Martin Luther ulong ho ba ha ka jingsisya kane ke jingde ya kata ka tiket intelligence su kanam don ha ka tien jong play pat sakawe ru kanam ai re kata ka jing tingan ki briu ti henrei u ka jitan ulong ba hoj kane ka tiket intelligence kadai ke bala bu la sengnang rim da ka balang nadu ipor ndain thai bakalolong ko mutakariti kedustur balang ban haban le khnang ba kan ai men semi ki briu te henrei Martin Luther ulong ba kata ka kot indulgence kanam la ban pen imyo briu baru kanam la ban ai kata ka jing pentengan ya ki briu ki bahab ha kata kalanat ane kata ka pop henrei udai tangu Kris Jesu ken ubala ban ai ki jing pen im baru ubala ban pentengan lane pen im ya kemen sem go bapom te ha ba khadu uniu ka jatan onam la ban yele persya lane ban ya keren manwara jing sisa syafang kata gospel te ula khamngia hi ban ya keren bad Martin Luther padang ne Martin Luther ula ang ho ba mau kwa ban ya persya bad kabalang lane bad upom ndai jing sisa lada ong ba upom tang upop hi ubala ban batai ya jing mod jang ka Bible kata te kamla ban long ndai jing sisa kadai ka tien jong bleken kandai ban long halor jong ki ai bara wat halor jong balang bat halor jong upop ti hangni Martin Luther ula ong ho ba oi upop ula ban batai ya tien jong blei mo ya ka Bible ndrei ka ba khadu pan
unom day kin ban long a kli jong ak tien jong blay re kak tien jong blay kan day ban long a kli jong balang bat kum ju ru a kli jong pop kan day maka kin kata ka bor na ki bor baro ti onda haba ulo ong kum ni Martin Luther kum ta u ka jetam lami na ta ka jaka ulo ong ba ngala ngia ban yakren bar utai umong namar ba ulo long sisya kum kata ka kadama ba ulo kren kul mar sini sita kum ta ya peira ti hadin anda haba lami na kata ka kamra te hangni ujohan ulo ong ha u Martin Luther ba undai ban kentai no ya ke ba ula le baru un penpai no ken syaka balang baru undai ban kongu haki anre Martin Luther ulo ong unom la ban le ya kata namar ke ba ule na ka menta ka jing pelai lui ya ki briu na ka jing syate merau baru lada le kum ne kani kan salong be kaju baru kin sayap ki briu arsya ken ya ke bala jia ki por mensua ti hang neu phadar hang ne ma uneu jahan ulo ong oba haba kumta ngaru nganon tisu ban me lane nganom la shu ban yarap me ba nganom long ru tau phadar jong me te manta uneu jahan ula be ken u nagata ka balang jengki baru ong u phet na namar ngam don jing de shu ban me bar kene ke jingle jong neu phadar hang ne ru kolong ba ula tip balada u Martin Luther ula yele persya ma baru kalong ka paula le persya hi ya ka balang ba dio pop kumta kin sapen sistem bunyu le se gila ruban penyap yu ma hadin habut namar ba kalalong palat kin ka jingle jengo te kumta uniu padar johan hang ula be na yu kanang bon ri kin sigi jaka ki ba khambiang bon like ken ya ka jing pen sistem ti hadin kita le i ba ka jatan wala phash porom le thu hopom ba Martin Luther tre bandem kho siwa khman jong ga balang jongki kham tam ru yo pop te kumta kilaya plan ban le dak patenge tang ba kalong ka be pat ban le kumta ru dak patenge namar ba Martin Luther udon ha ka jing pe jong us im khna jong ka Wittenberg bosan syar ken ja kata ka balang jong ki ru kumju te lada le bor ka kata e ka politics jong ka Rom bat ka Germany ken kata ka poryo ba ka balang ka pa pra te kane kala long kum kata ka politics su ka ba dei syapang jong kaniam ma tenrei kilaya palan bagi ang bakin haban penbor ya u sim khna jong Wittenberg u bakerting u Frederick u balai ma te da ka bakin penbet u da ka ba ai present kin u da kita ki sentiu ksiar ni kino ma kadang bu unbet kin te anda haba ki ya dai kam syapang jong kata te unla kin ban ai dak basuk ya Martin Luther ha ti jong ki bakin bisar kin ju te kane ngilas ngthu ba kalau puai ke ma ke balong international politics ken hapadeng jong Germany bad ke Rome Italy kata ka por tenrei kum bayo i hang ne ba unius im khna jong Wittenberg ba kerteng Frederick ubalai ti i kum ba ngau bha ya kata ka jing terwa jong ke Rome napo Italy ken bakin ai ya o Martin Luther ti jong ki namar ba kani kum balong ba kadai ki international politik ba usngau thu hiru yela de ba kada ai jam kat kumba ka mon kata ka balang ma kata ka bana po Rom para dai geju Katolik ru henrei kani kan kata ye ka politics jong Germany bakaran kata ka jing ngau ba ki le bor ken hapadeng jong kata ka jing long autonomy ne kata ka jing long sensyar daladehi hapo kata ka ri jongki ye hangne ken u Frederick ru u kham prakhat se phang jong kata kumta unam ailat ken ya ka balang Katolik bakin le jubor yang Martin Luther baru mau pad ula ailat be yang Martin Luther ba un pule hapo jang kata ka university jong u klem da penthut ken syapang kata ka jingwat jingtip jong u syapang u Jesus Christ tede namar ba utas im khna jong ka Wittenberg tre ban ai ya Martin Luther ka jimbisar jong ka Rom te kumta upop lio napo Rom ma napo Italy lapha iki sipai jong u bakin penjulor ya ka Germany da ka bathang lut ya kita ki kam kita ki jing tho jong Martin Luther tekat ba kidang ya thang hang tau alendau lo ang ba ya ki kambar ki jingle jong Martin Luther de man pendu na menta hi baru onam kan mau haki sela jong ki history ndrei kita ki nong Germany ki lo ang be haki ma kita ki nong Roman ki ang ba phimdon hok ban wan le trai hakne ka ri jongi ni don ka hok bangin senghi yala ka jong ki jingtip jongi phang jong blei kene ke ka ri jongi ni don la ka jong ki jing start phimdei ban le bor khilet hi shikari jong phi ban le bor ye gibri jong phi kum ta mangi ngi nam sha kum ni te kita ki nong Germany ru kilas ngok ta mat yong ken ya kata ka jing le tra jong ita ki nong Roman wala ki wan hakrteng jong kan niam ru te kum bala sha dang step ru le i ba ka kot ordar kala poi na upom ba Martin Luther un hab ban lej hajir na wood
Siapa sebut mah nak mentam bisyar ke ke bau lele kal penjat sisya ya kata ka jinglong dan puram jong ka balang Andrei Martin Luther ula ang kita ipai ba ang ta kumba makiru ki thang ya ka kot jonga ngaru ngan thang ya kene batru nganam respon le nganam bakli ya kene ke jingle jongki ba ka long ka bade baru ngakan taj mordor ya ka nomor balami kita ki konrum konram po Germany ha pedeng ka balang Katolik ke bana po Rom bat ka balang Katolik ke bana po Germany te kumta kabalang na po Rom kalap marmar yau patsya jongki wakarte ku Charles 5 ba umle ya kendu ben barus im kena jong Wittenberg na kabenta jong u Martin Luther di anda haba us im Charles le kendu bartos im kena jong Wittenberg di hangne us im kena jong Wittenberg ulo ang bakat kum gajing sisa kat kum ki an ki baladon ha ki pormensua di ladadon uno ubriu lani ka briu ki ba ya la persya ya kabalang di kinha ban bisyar shwa ya ulane ya ka hapo jongkari jongki omde ban lek direct syapo rom namar kamde hokum ta te de ban buram ken ya ka an ke baladan namar ba lada pen ken ya ka an kam long ka ba te hang tau Charles ru ula manjur namar ba ladan ka an te Henry Frederick ula ang ba pej upom ula ai ka order ya ki babon kita ki syakri jong ukum bale ya ka bounty ma ba lada ki yo kin penjap klub ken jong Martin Luther te kumta de ban ai u ya ka protection le ne ka jing yada ba hadu anda poi kata kajing bisyar ju pa wom anda la poi kata sngi ban bisyar ju pa wom te ba unyo kin kajing yada yo le se don ba penyap ju halinti te kamon kanom poi ka hang te hangne une u Charles ru ula kular ba unde ban ai ya kata protection le kajing yada yo Martin Luther khnang ba kan jeng kin ka hak mono bade mono balai ti anda la poi kata sngi ba Martin Luther ula poi hapo jong kata ka jaka bagi khot ka wom ska jaka ban bisyar ju po Germany ti pajba kelai risa kelai khot ya kerteng jenghu baru ki don ki ba ong u kerkhu ya nga Luther kerkhu ya nga khnang ban yo jing kerkhu nrei Martin Luther ong ba ngamdei uri khoj ngamdei hiru utau belei bala ban kerkhu ya phi lene ban le ka ik ena mata jing ba jong phi nrei ngade tang ubriu ba mentarung aha ban le syakata ka jing sya bisar kumta phindei ban duai na ban ta jonga te kumta le rong syapo jong ta ka chaka pad hang taru kila bisar kin ju bat ka jing bisar jong news im yu uru kalong ba bisyar yu haki artli ki jajan kata kadai ka an perthai bar kata ka wei pat ka an nyam te ka an perthai kadai ka an kum ka an jong ka ri lane kata ka jala bar ka bar pade ka jing bisyar ka kum ka nyam lane ka kum ka balang ya kata ka jing bisyar jong ki uru kil ong u ba udon tang artli kita ki choice bon ha banjit tang artli kata kadai bon ong ba em bat hoj bakila kelih u ba kita ki kot kisla ki dei jong u lada ong hoj kemot ba un hap ka jing pinstom baru un hab mensyara sporum andai lada ong empar ulalait na kata baru kin thangno ite ki kat isla baru man pelait no na kita ki jing kondom kanram ha bai dei bar kabalang ha preng jong uru bat yau tau pa bakhoin baki khot upom te ndrei ma u par ong ba ailat pon petsnguthu na ke ka daw bolo tho kumni baru bantip ki jing sisa baru ban ai ka jing lai dei jai pai ba nomor bagi pai baru ki don ka jing thrang bantip sephang jong ka jing sisa tenre maki pat kita penbor be ju bon ong be em bat ong be hoi tenre hanne par alenda ula ai por ma da ka penbor na uni u patsha u Charles 5 angne te ki ai por ken u ba un perkhat sisngi bat hadin nang ta un haban hajir biang nak pentaban ai ka jubab jangu te Martin Luther ula pediang ken ya kata te kumbarajan met pan hangne Martin Luther ula yaksait meroi balawan kata ke penrem ru na uksun bat Henry Martin Luther la duai ru hau Chris Jisu ban ai bor ju baru ong hau Chris ba unjarap ju nomor mamu u de jong trai te kumbala sai na step pan ka dei ko por ban bisar na ju te hangta kila ong u ba ke jing thmo jong u ken ba un len ne ba un kan tait ne lane un ong hoi ne sipang kata ka jing de jong u tinre Martin Luther ong haki ba un kan tait ya kata baru ada un kan tait ru kandai ban ya kum kata ka jing tho wal tho ha tin jong blai kata ka dei Bible baru nom yai laj na kata ka hukum ko pau tra Jisu la ai pasakawe ru nom shania la nom mane ye kita ki hukum ki an brio namar ba la ye ba kita ki hukum ki an brio ki long kontradik la ne ki la persya paramaki bar kita ki an ki bagi brio ki shnaru ki long kumtahi bagi kulumar padeng paramaki bar kumju ru ki briu hiru ki long ki kulmar ki kontradik paramaki
kia isi iwe baru kia thau la ki jangki ru ki anjang ki kumta kamdan kata ka hokken hakata ban manelane ban tieng hakata ki kumbriu na mariala deru kimlong ki bajanai ndai ban phai pa se tien jong blai ong ba kane kalong ki bajanai baru kris ulang ka jing sisa kumta lemda da kata ka bor jong kata ka jing tho bat ukris lada kane ka jing tho jong bu kalong ka ba persya ya kata ka jing tho ka ba hawaibel bat kumju ya ka hukum jong blai kumta un kentai ken andai kat kum ha ka jing pet jong u ba kini ka jing tho jong u kilong ki balong kat kum ka tien jong blai ban ai ya ka jing sisa bat ya ka jing lai lu ya ki briu kumta nom la ban len ba kane ka jing tre jong u kane ka kam jong u kalong ka ba persya ya ka an jong blai kumta ula len khmat jong ki baru long ba nom la ban ai phai le ne ban step down na kane ka kam jong u te kumta makiru ka bakut kila sang thu ba on hab ben ban penlim lane ban penrem yu ne umbriu daki an jong ka balang baru daki an jong kariti sensyar jongki ti anda ba Martin Luther ula kanta ya kata ka jing terwa jongki kumta ki pajba kila perta bet syau kila ya ro ya ka kerteng jong ubar kumju ru ya ka kerteng jong blai baru kila angka hak kadang dan hang ne kumta ki pajba kila kersan ken ya kene ka jingle jong Martin Luther te ka ba khadu kata ka balang ke badan po rom ke basensyar ya kata ka balang po Germany kila sngau kutlat ke kata ka por mar bagi pajba kila kersan ya ka jingle Martin Luther te ka ju ka por ba usim Charles enam la ban lei namar bagi briu ki don hasenda jong Martin Luther ti harin kata ka jing bishar ya Martin Luther teli i ba u Charles u patsha jong ka Roman te ula lej house im khna u ba kerteng u Frederick ne te ula keliken hau ne im khna bakin le kumno yung Martin Luther ti hang new news im khna ulong bangin le kumno ken namar ba uneu Martin Luther ulong ubatur bai shakhmat klem daga jing salia kat kum ga jing itu jing u ya kata ga jing shisha pasaka weiru kita ki pajba ki don bej haslakti slak jab jing u te ki yasno bej u baki yarab bej u te kumanga deus im ngabanga haban surf lane ban shakri ki pajba te kumno hingan ang kumno ngar pendrem yu namar baki pajba ki don hasenda jing u te ka bakut u Cardinal Aliander ulas ngothu ba news im khna jong Wittenberg ro unom la ban lei ai te kumta ula pha huni wei padu Cardinal ba anda ba Martin Luther ulai phai se kata ka jaka jong te de ban pha da ki spy le ne de kino ma ki bounty hunter bakin penyap na ya Martin Luther khnang ba unlike kata ka jingkul mar hapo ka balang berkumju ru ka badai bat ka politics jang ka jing sensar khadar ten rei u Frederick pada ulatip ya kata kumta ula pha ya kita ki syakri jongo ya kita ki spa jongo bakin kidnap na ken ya Martin Luther bakin lejbu yu sakawai ka jaka ka bari khnang ba online kata ka jing sya panyam bat ka jing clear kalong ba balai ba Frederick ula le kumne kadau kalong ba lada Martin Luther sya panyam kamot ba kamdon syu kata ka jing lej luj ha ka jing ngat basiman jong gibriu syapang ka jing yedai baru blai bat kane kamdai e apanta jong ka jing ngat rai lada phairu sya ka politics namar ba kumpala ang menne ba ka Rome na po Italy ma lang ba da kaniam ki control ken jaga Germany bat ki briu kim don gejing lai luj ha ka bay dai ban pen kiu ha ka liang ka sansyar khadar ba ki briu ken long autonomy ma makin long ba sansyar dar la dai hi namar ba kaniam ka tablub ya kata ka jing long lai luj jong gi briu bat long ba jong kene kaniam nakadaw ba ting e yo blai te kane ka penlong marau ken gi briu wat lada ka long ba baklaro te uni Frederick lo yi jinga ken syapang kata ka jinglong merau jong kibriu ha ka jing sansyar jong kaniam ka ba long kat kum kalenti shisha te kum taw la le khanang ikane ne ka ba penlaj Martin Luther kamon ba kari jong kiru kan laj loj ken namar palada kibriu ki be Martin Luther long kum ba ki be iya ka jing laj loj ka ba kan ja simet te ka dei kane ken ka motif la ne ka jing tmo jong ne usim ti hadin la yi ru ba uni we umong ba kerteng Andreas ula songshit hangta baru la pen songshit ya kita ki paj ba ru namar ba ulas ngau dumok anda bola tip ya kita jing thok jing syukor syphang kata kerukam penjat ke balang baru kerukam sensyar ya kata keri jongki ti hang ne kala kata mat yong jing sngau jongu baru ula pensung sit ya kita ki weiru pada hang ne ngim tip ba udai Martin Luther mau bala pha yu ban le haru kane ya kane ngim patip ti ha kata ko poruli i ba kat bau tau wei mong udang deng yau tau dur rasteri ma ti hang ne ula ong ho ba menom day ban thau bale thau ila de lemne ya kadur jong ke ru kapadan habneng shajrong lemne ha ka khande uspo te yakane ka kantin blashim nak exodus kul nang ba arphau ra khat sau ba ubale ukhang
ban le ekini mo ban thau dor blei ya kita gi dor blei kumbah benang lana kandau la jisul na ki angel kino Ukraine ya kata ken ti hadin nang taru i ba kala songshir sisa kata ka Germany mo hapo Europe baki pajba kilas dang man kiwin ken sepang kata ke jingen bat kumjuru sepang kata ke jing sensyar dia kata ko por lu i ba Martin Luther la tristom bah nakabenta ban penkela sya ka gantian Germany ya kata ka Bible Catholic bala tho ka Latin khanang bagi pajba kin tip hi kin pule hi bakin snguthu ken ya tin jong blei naka jing ye ken te hadin anda haba ula de ban tho ya kata ka Bible ula lek ai ken tak balik ai person how Frederick namar ba ula yarap kinyu but anda ba Frederick ula yo ya kata Bible te ula komen ken baru hangne ula ong ba kene kala pun kala ya ka jinge jenggi briu bar kumju ru ya kariti sensyar khadar nak ba kane kan la ban pelai lo jeki nak jingsa sensyar haki Latin lan la ban ong haki Roman te hakata ko poru lo i ba kita ipat ba kila le shong shit hi da ka jing yalam jong o Andreas utau mong te kila pen paj ya kata ka jing mane kila pen jot ya kita ki belai thau mo bala o dur ka dur jong ka meri la ne jisu gi to te harin kata ru kila ya pen yap ken padai na ka dau jong kita ki kendrum kendram ha ki keleng gi jaka mo ki badon na po jong ka Germany te ka balang ka banse ban pha de ki sipa jong ki bakin lej ban penyap dusmon je ki briu ki bayala persya ti anda haba u Martin Luther ula mi perthei ula i ya kata padang ne ken u tip ma balai ka jia hadu kene ken ka jing thmo jung u kalong ba tang ban reform la ne ban pan ba ya kata ka arukom penyat ya ka balang rei tip ba ka penyap sendon ya ki brio te kane ke ba khmi lenti ken ha ka jing im jung u umot ban yalam ya ki brio show Chris Jisu handrai pan ban long kembali alam pan ban ya ki sya kata ka jing ya snam ken te ulas ngosi ken hang ne Martin Luther te hadin ula lek panmap ken nau belai ma po jong ka ying mane ba ula panmap ya kata ka jing le jong ba syam lamon bakan long hadu kan ne ndri ki priu pat kila shim hi ya ka bor ha ka ti jong ki te kumta umla shu ban le ye te hangta kat ba brang duwai ru le hi ba sikun hun kita ki sisters ki lawan ban panjakari no baru ki kwa ban tip ya Martin Luther ndri dei pan ban ma baru kilaya thu u ba kilangan ha kata ka jing hikai jongu ba kalong ba dei ban kene ka sister hangne ru kala khap rusnyu jengka baru kala ong u ba ka kerteng jengka ka de ka Katharina wan bora bat kene kene hiru ka sister ka balai shong kha bat u hadin hubun te hadin nang ta le i ba ka jing sup kalawan malumala baru kata ka jing yo lai lun jong Martin Luther ru kelas tang ban wan nomor bagi bebon ki brio po Germany kelas tang ban bon ya kata ka jing hikai jong u bantib sepang jong Chris ti hadin le i ba Martin Luther ula ya shong bat kene ka Katharina baru hangne kala ong u ba la ran mano ba mon ban pan saw yu ul ne ban yap yu tikin ha ban yai leng ba jong ka men yap jong ka kamot ba kan sya na ka banta jong u ba kan ha ban yap shwa maka tin re hadin bur ka to kene sngi pa le i ba kala poi ka khubor Martin Luther ba un ha ban le sepo Turki mo namar ba uta u syakri jong u wei ulasha thang dusmon ken ki briu to an haban lai palai ken yu te hnrei kani ka kurim jong u Katharina pat kal ong u ba dei ban lai sata namar ba kadan jingma te hangni isngu thu ba kani ka briu ko ba akular u ba kan lai lang bat u la da dei ka jing yap ne ka jing im ne kan sha nak man ta jong u ha ba kod ka khang makai u tingim tip mo balai ba ki briu ki long kum ne ma ki klai ban kala tin rei une pad Martin Luther ula lej bej sya kata ka jaka ma klem da pensngap ken ya kata kurim jongo ti onda ba ula poi kata ka jaka le i ba kita ki lots kumba ong ba la khasi de ki trai jaka trai puta ki badan ya ki hok ki pot jong ki ma apo jong ri Germany par kata ko por la dan utaus im khna ken ubalami bujeli ka jaka jong utaus im khna ba haswa jongo te ya ka ba manta ki la klet ki nyu tau briu balayap ndai ka ba manta pat ka baran kam ban parkhat na ka manta jong ita ki briu ki padang em ken kumno ba kin ya na ne shakhman te hangne Martin Luther ula ong haki ba kinde ban parkhat ba balada ki long submin lane ki penrit akhmat jong karom lane Italy kamot ba kin salong brau biam kaju sikaju baru kata ka jing shakri belai jong ki kamlong ka balai lun telada kata ka jing shakri belai jong ki kamlong ka balai lun ha ka bakila ban ngen ho jisu kat kom kamon jong ki kum bata ka jing ngen jong ki
kamot ba kata karukum sensyar pok kari jengki rukin salong brau kin sadum baru kanam don kata kajing lai lut ken te hangni ulong haki ba shim bahaya karai ba phikwa ban long brau ne phikwa ban long ki balai lut ban syakri hak katkum kamon jengki ya ubelai namar ba kajing syakri belai kamdei ke batek bakhum daki ain briu ndai ke batek bakhum daki ain jong belai daki hukum jong belai baru umdei banting ya ubriu ndai dei banting kin ya ubelai kin ubala ban paniap ya kemen berkunsim ti onda habaul ongkum ne baru lapet artan te gitaru ki try mo kita ki lord kumba ki deiru artat kum ki phadar kita ki kardinal ki balong ru mo ki try kamlang haju te ki ne ru te onda haba ki lele mi akhmat jong u to patsha jong karom u charles ti hangne ula hukum ki ba kimdei ban yalap ya ka bible ka ba hakakatin jong ki germany tenrei maki ki ong ba kalong ko basuk la dai lap kumne khanang ba kita ki pat kin yo sngo ya ga ktien jong blei ha ga sur jong ki namar ba la ong ba khilai alam ya ga gospel shiki bin riu bora kamot ba ka ktien ru de ban thok ak tien jong ki ma kumbala ong tenrei ma u pat sngo ya hap ya kata namar ba ka bor kawan bet na po rom ke namar la dale kum ta kam long ba dei ya ba khadu maki ki ong ba la dang imla ban le kum ne ban yalap ya ga gospel kat kum ke hukum jong blei ka bahaya ngi bangin yap ken namar ba nginom ting ya ki hukum jong ubriu ba shu penyap ya kani kada ndrei ngiting yo boleh bala ban penyap ya kemen sim ba ya kemen jengi baru kalong shubum jukun ti anda haba ki la ong kumta te barok ki ya le akhmat baru ki la ong ba lada kane kalong ka persya ya ka hukum jong boleh ba kumju ru ya ka hukum jong gibriu te ki kloi ken ban sya yam baru lada unius im un mat ya ka kli jong ki ka bahakin bakin yap nak banta kamon lai lu jong boleh te ba khodu usngau ba kata ka jingle ka long ka bomdei unius imru umla pandai yesu ti hadin liya i ba ki lami kin kita ki sipai jong ka roman ki badan hapo jong germany baru hangta ki lalai lang kita ki senran jong u martin luther baru ki lalai penbana u ba usim ulasya ba on yalap lani on hikai sikipat ba jong kata kari jong ki da kaktin germany hi ba omdei shu ban yalap ha kaktin latin baru kilayo ken ya ka hok ba on la pan sam ya ka bible ha ka ti simet jong gibriu khnang ba kin yo pan pule yak tin jong blai baru kin yo ban em kata ka min sim jong ki tenadu kane ka por hiru kala sedang ka protestantism ka badai ka jingyakhi bakan janiam kan ha ka ba kilami shibun ki balang sedang shwan ka balang presbyterian nang ta mi sak calvinist mo calvinism nang ta mi sak ki balang methodist ki balang reform kibun ba ki balang menta ki balami ma dari pau wajar te ka ba menta ka sngiru ina poish bakun jong gani ka film te sa komen kumno phisham ba gani ka film galang ma kat kum jing sang thu jang pi te ka e ga ba martin luther ule ru hato galang ga ba mentai ne ka ba mentai bar kumju ru ka e ga jingle jong ka balang ka thlik galang ga ba mentai ne ka ba mentai ne khuble shibun parlak nasi kendu pada ki film ga sawan khuble shibun